jingpule beman kasmi. Kajingpule na kitab Jeremiah nungit hu lupa kanganong kapa arpo kan khachipo hadu khatlai. Ngayus ngo ba ki pait bhur ki ya pasyaw. Kajing triam shang shong mudui u yangin mudui u. Wat ki lok thep sim junga ki apya kajing jot junga. Letse la benriam boit u. Ki om nangta ngin sa kem yo met ngin sa yo kupon Henry mau ko kenran melong hakalyang junga ubakhan bad ubakraw bor bad kito ki balle ben yanga kin sa chinthon kin om job kin sa sha le ran shikat day nambar ba kimla kajing le ran jungki kan ne chunom bad an om klet yaka Ko kenrat badun bor paro mele kabade haba mitinju ya kibriu mitip ayu ki don haki to ulut bad ki jingmot jungki kumta ai bangan yui ya kakput chome halor ki nong shun junga namar pa ngala ai ti lot yala di hame turwai ha utrai Tuyaro ya utrai upelad ya ki basha ban ben nakabor ki riu dakan ktien chong utrai kasam khatra katkhot ar hadu henyo nga iet yame ko trai ka jingklan junga maus yang junga kakut junga unong pelad junga Blei junga ulong umaulong junga Hau uba nga lent bandri kasti junga unong pen em baklan bor junga kakut baskem junga yaro ya utrai ngalak ang shu utrai bal ngaralat na kajingyap kijin kum kajingyap kila kirkut yanga kijin kum kanurok kila servya yanga ha kajingla not ngalak kerpat ya utrai sha Blei ngalak ang jingyarap Naka temple jung u la yu snow ya kasur junga sha kishkor jung u la poi ka jingkaang junga ka gospel kat kum yo anes kilanong ka bashipho kat khot lai phuwe hadu sa phua ti ki ju kila ya khan mau balin them yu u jisu ula ong ala pen I ya phi bun ki ka mabha na ukpa junga nakbenta kanu na kini ki kam pitho ban lenthem mau yanga ki ju kila jubab kilyang yim lenthem mau yame nakabenta ka kam babha Henry na marba mikran ben Blei melong tang ubriu Henry me penlong Blei yarane u jisu ula jubab latho haga anjumpi bau Blei ula ong pilong ki Blei U Blei ula khot Blei ya ki tu ki briu ha ki ba la ai ka khubor jung u ban ka jintho kam la ban bakla te shphang jonga ya u ba pa ula jin ban ula pha sha ka prthe kumno phila ban ong banga kren ben Blei na marba nga ong banga long u khun jong u Blei Larangam le ya ki kam jung ukpa junga wat nget ken yinga Henry ladanga le wat lada phimtre ban nget yinga to nget ya ki kam kumta phintep klem jing ar ta tin shu ba ukpa udan hanga bad manga ha ukpa sa shiwat kila thap ban kem yu Henry uralat no na ki khti jungki U Jisu uralik phai biang shashiliang kawa Jordan sha kajaga ba uyo anes ulapen baptis bad ulasa hangta kila yawan shu bad kila ong uyo anes pen I kidak kishin Henry
Baro kat kaba ulaong shepang une ubriu kalalong kaba shisha tibun kibriu hangta kilanget hau ka gospel jong utrai